ngaku MLD ubami kemat yaga 19 South Shillong Constituency bat da benta jong baro kinong jong Shillong Constituency baga jela ngasim yaga nega kabu ban ai Khublei Khristmas basuk basan baroi bapar bapu bahai babing yo yaga jingim sukum san kam tam da jing ye duai lang jong baro ki balang begitu ngeki baper haga Constituency haga jela ba ka perthai bro goi pagin yo isi sya to Khristmas ubanang ra yangi hagam hakikam kijam gijongi kamtam nom ta jingkot jingkhia ka roi kapar ka bha ka me ka song san but what la de unu Snem jong ka covid uklam ka khalam ni to khunyang jing pang ring ni ra khia Khristmas but ngi abu jing duai ka ba unu COVID-19 yang jingpang undam no dag jing ya duai jurlang jungi baro te krang ba kiduk kisuk kup Shillong sem Shillong berhasil trup ko pertahikin yo ayaka jing im ka bapu bahai haju ka poru ngasim yana kabu ban ai Khublei Snem Thymmai ubasuk basan uba nang ai yang iya ka jing kerku kerdo but ya ka ya ki jing thumu ki jongi kin long ki bo urlong nadu Snem Thymmai banwan nagbenta kar bangidang ya don kana sela perthai hakaba ngin ya buram man kliang ngin ya duai man kliang bat ngin ya lek ben lang nadu menta Khristmas pat adu Snem Thymmai bat haus Snem Thymmai ngin yo jing im ka ba Thymmai Khublei chibun